ki bor sinong ke sinong paham sim nong po lengba gene ki jingpan bana kila penti pai ba sebaro ki nong song sinong kentup de ya ki basa awai bat ki badon jeka hapo uput usam jong sinong paham sim bahkan don ngejingpun khoi sinong ha ka sau terik risau arjar arpsan ya ke bon sedang nadu kepor nyau bejeman step la ban kedo bagane jingpun khoi sinong hapo kana ka sinong kedi bala jule na kepor sa kepor dak jingtmu bag sinong ka thau kan long ka bakhoi ka bosuba badru ban hikai ya kin nong sinong bakin beteng ban le khoi ni la ka jong ga yeng ka sem ya la ka jong ga saudong sokun ban pen itenan ya ka sinong ka thau shushu ki bor pne sinong gila buru ya ki kato ka ne teli ki kendon ya bala betha ya baro ki long yeng ban yemi renti wei shi yeng khmat rangba bat lailat ban mi de gilong kemi la da kata ga yeng kam don rangba nang ta la buru da ka kuna na ka banta gi ba pep ha ka ne ka jingpun khoi sinong la ka de gi nong sinong ne ki basa wai ne ki bran jaka ha sinong paham sim ka balong sau spa tangka ka wei gilong yeng bat ye kene de ban wan pen poi ha yeng dorbar bat la da ki bom wan pen tip ik jing pep kin hap ban siu san spa tangka Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai